perlok baro kubli sibunya pi baro te pi long kumno te ngangai pi shai pi klan pi dona pedeng kamet ka koi ka bakhia te kani ka video ka ba menta ka ka video spang kumno benjoin hapo ka grup WhatsApp ka jonga nomor bun na pedeng jong pi ki bala pha upload yang ai kata ka video kumno benjoin te pli kini ki Wailo TV ki grup ki dei Southly kini ki dei ki grup WhatsApp ki jonga te kumno benjoin te sibuk lada pi lalej hapo sibuk film kam le hapo YouTube te anda bila lej hapo YouTube te page hapo kono ka link page kono ka video te ba pi ban le akane ka video ka ba page mentai ken kane ka ba pi upload te malong ngasu pen pi don update jumpi bam tips pang kata ka description ni ru te kibala tip te waju ong ye sur ken waju batai sur ken ye ki wai waju ong re ka big tang kata ka description nam tip te ndai don ki ba tip dan ki bam tip ro ya kata moh ketua mentang ini apa tip no ya kita gi bampat tip ya kata description sibuk PE kan ka video juga hang ne apo YouTube te touch be ya kan ka video juga sibuk da pilapik ya kan ka video juga kum ne when your day starts as early as mine there's no ready or get kasawa pala dai te anda pilapik ya kan ka video ka jonga kum ne te ban pe ya ka description ne PM une khunam to te utok touch yo to khunam gan anda pila to tu balong kum ukhnam to te hangne kan sami kata ga description kan ki ong te hangne kin sadon kita ki link kan kin sadon kita ki link jong kata ka WhatsApp group te satu chang to te anda pila to chang to te kan sami banong join te satu join kumut pila join apo ka WhatsApp group ka jonga te kene ka video ka ditang mapen i ya pi ki bam tip bat ki bam nang bat ya gitu ki bam pat don apo group ka jonga te sapet apo kane ka description jong kane ka video ka ba menta ba pi page sampai ya ga description ngabu Southly ki link ya Southly ki link jong kane ka WhatsApp group ka jonga kini gibadon hangne Southly ki bapil ingne baro Southly ki link ngala bu ka bu ka link te sa page ka description te saya join te anda pilai join te pin sala hi ban join ka tournament ka jonga anda pilai join ka tournament ka jonga ru de tang ba dere tang siong ba pila don po WhatsApp group te pi debit ban yo hi ban la kai tang ba katar ka siong sa pi la pi spin la pi suki ban join hapo ka custom room ka jonga la da pi suki ban join te kemut ka room ka la full ka kemut pimla shu ban join te kemut pila du te ndai yale ban join ban pen speed izu ti jong pi yale ban join kloi hapo kata ka room ka jonga kanang ba pinyo ban la kai ya kita ki give away ki tournament ki jonga te tangkat tai spang ka video tengah ko tips pang kata tangkan ni te kubli sibuni pi baro ki balaya rap karsan yang atau nang ya karsan susu te tangkan ni te ingin saya kendu pada aku wipat ka video to bye bye ya pi baro.